Shubor nakaslem jong udongsan hima. President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ba Benson H. Pala. Ulang bagajing temu jang ka BJP banwanra ya kamat halor kawi ka election kumjo gajing penkala kerteng ke India sa Bharat kalong kabuit kumno ban penne ya ka vote jang ka seng ha ka election manwan. Habakran bekilat patai kubor ha ka sngi baar uba pala uloong. Ba ki jaka ba kershane ke BJP ki kentop ya ka UP, Bihar bat ki ki baklan ki keren ketien Hindi. Shibenta ka de ka buit election henry. Haduk katno pat ba unbiet na kabenta ka kerteng, unbiet na kabenta ka buit election. Ula ang rubah hadien ba ulawan na kaleng gijaka, ula siyam ba kamday syuk ka basok ka BJP wan penne ka vote, ka bakla yo haswa, bat ka jingi kundu jing shikat day ha kani kalyang. Namar kata kan sami syakmat, bat kini ki baro. Nga try kaniro kami ka jing kawe ka act of desperation yang Modi hadien ba kila fine kila survey. Bahaliang ke ekonomi jong dari India kalau akhir palat terbenta ban leh ke election la tak akhir barbar jong good economy good politics but a bad economy is a bad politics kajing do kam do jam kajing bung yo kam do yo ki kena boleh kan ke cuk ke pemerintah ka baar ki beruspa ki la ruspa palat ki bertuk ki la duk palat tengah try ke way ke ba pen mai ke BJP penerus ke BJP kimla ban ai ke jing susar ka biang ki penmi ni kini ki ni kata ka daw tengah try ke ni ro ka dai ka way ni ki banta pini habi perkhat ba ki suppose nam ke BJP ka susar bi tik tam ta ka tu kan ni jai penru ka tu kan ni businessman la dai ki no ki banta ka befer try ke ni ro way ni habi perkhat ka jing pun kelapi ka kerting barbor ka kerting jong dari India ki manado mencuabat ka por pareng wa ka por timju kelar te ki bri ki don ni ka sentiment pan kelar lada penkelai kari India ngapai ki babon ki reaction namar ka kerteng hi ka wei ka balane ha keleng ki kot isla ki natong hadong pan pekela kamdei ka pasuk ki software ki babon ndi tang kari India borok kowe di pelat ki arspa ni geri po perti ki to kum India ki kot isla ki lalik seto ki teknologi ki bejek lalik keleng asal kamdan meaning ka Bharat geri tang menta ka to kan ni ki kiri ki bosnyo ba ki dei kamtam di Kabul area le ke India hemde tangka ki badan hapo kitu ki banta kadan ke bari sanat kadan bari south kadan west ba kumalong menta ki mud ke Hindi be keleng re lade ha north east lene ha po Tamil Nadu Kerala keleng kimlong comfortable per Hindi dari ke BJP ka ko pelong Hindi lu di baro kala pelong Bharat lu di baro kala pelong Hindu lu di baro kamlong le kene gawe ni ki banta pagamuk jeng ki ban pelong one nation one election one religion ring atrai penjing pekela keting ro ke joi atrai kani kan don ke jing kala ban ra ikono ke jing ki ke bajor ke bangin pa pakhat Halor ka One Nation One Election uba palaw loong bakatay kamday syuk kamat kabathamay hanay gaday kabaladon jing temu na do mensywa. Uba palaw loong balada ka sorkar kaya syakmat bat kani kalong kum shibenta ban yurot ya ka hok jong kitu ki jela ki baladay ban let ka election ha kanu ka por. Ha India hi kadon ka jingkhut ha kurukam penong ya ki election. Ka jingkwa jong ka BJP kalong ban pendu no ya ki seng barit barya. Habak kedo baka Kongres kamuhun satya ya katay ka jingtemu ka BJP uba palaw lapen kan mau bahaswa ula long teng dukhat ka public grievances ha ka babun kilapen pau bana ka benta ban pintunay ka jinglut jingsem de bandan ka One Nation One Election. Ha ka way kalyang habay de baka jingpen kala kerteng ya ka India sa ka Bharat uba palaw loong ba utaray kaniru ka de ka jingkut lan layu iya umudi bahadien papenong ya ki jingwat niya kayo ka kot jong ka India kalahyar palan. Ulang rubah haki suppose nem jong BJP kaseng kala sensar betek na kabenta katu ka ni gejat ben riu katu ka ni ginong khayi hagi benta paper ka one election ka one nation kamde ka ba tmai jisa kani ka move na do mencuat gidon andre haba pek ya ka condition support dari India baro ka way na try ka ba andre nga ngasnyo ba lada ka sarkar kale ba de kani kala along cibenta ku ba yuroi ka jong ka hok jong kitu ki state ki ba diu lono ka di kan one election le ni lono ko por de ban ong hi ka ri India hi kumba long menta baro ki election ki long ki kam long khoi ka kom ni le election de ban jingkwa jong ka BJP ko long ban pendu no ai kini ki party barit baria jing sisian dawan long dadon ka one election one nation
kadeh kajuk kapor kibai ki parti ting kin dona to kajing kwa jong ke BJP teh gari India he bro kawai namar ki parti berit ki don ki nong nikmat ki chong example ki don ki parti namanta ki tribes ki don ki parti bami nikmat namanta ki borders ki don ki parti bami nikmat kono ban pun ya kajing jong ki tu ki area kadon ni ki jong namta jong ki parti berit la ka jong ki area dari ke BJP ka pak pendona ka pak pelong ngatrai ni kum ka parti yang ka kongres kat kum ke so tu jongai ngim do hun rei kini namar kadon ka por bangaru ngade we ni ki member jong kani ka committee hapo mangadan hapo public grievances ba ni nakaliang ki babon hi ki kwa ba kandon ka banduna ka lut kadi bandon ka one election one nation ngadon ka mandri ni yang parti yang kamlong re namar balai kamlong kaban yuroi ka hak jong kitu ti brio te kata naliang jongi ngatrai naliang ka parti ki national spokesperson jongi ngatrai tin sai ka statement ndrei kumbagalong menchwa ka por baganan don ka committee te don ra bay hun po ka congress lai tangga BJP hi kata nga OMP namar bor ki support ki BJP ki kaubel areas kata kamut ki kaubel areas kamut ki ong ki UP, Bihar, bat kini ki areas ki badan influence ka Hindi. Terkadang sebentar kadai namanta ka big election hi, rehado ka no pai ba un biej namanta ka kerteng un biej namanta ka big election na try. Hakane ka election ke banwan ngadang wantur keleng-keleng na i kambe ka basuk ke BJP man penyej man pen nek biang ka tu ka bot pakila ya. Na itu ki don ji kata ka daw pilih kini ke. 100% jadi the threat di minority namar babale ba pin ki ain ba ki kumagalong man hakani kila persang kila i hepo Jammu and Kashmir bale kila kuntu namar ki di minority menta kidang mut ki kwa banle sah Manipur ka joy ka Manipur ka ain ke yada ya ki scheduled tribe ain ke yada ki ritpai ndre ki kwa banle ki kwa ban balut gitu ritpai ka ain ke yada ya ki religious minority ro dari ke BJP kamu kini 100% kada sebentar kaba openly namanta ka jing penma dan ye ban penma ya ka jing ne jong ke minority ha ka perkom bangila man nek kumbagilang nanta kadon ha ka bor laki kwa ban laki la ban penla kadon ka bor namar ba ka hok ka jong ki ka mandit ka ayo ban sincari dari India kira ban pula la ki kwa andre hado kan kan laki te ngatrai kata te la digidong tidak kanu kami kan ban whether one election another it's one change ke keting kita nak kabar tidak mandit kalau sok penjeki bagi ini kita nak kabar ke mandit kila yo tang trai kampung